ngarap da kejing sngongo yu belai sa isien ya ka bangayo ban ya kren bat pi ha ne ka sngi na ka ne ka jaka shapi hang to la fidan ha yeng ne fidan ha ka jaka train ha no no ka jaka na ai kublei pi ha ka teng ka jang jisu ngadap da kejing sngongo sha yu belai ya ka bangayo pat ban ya kren biang bat pi ha ne ka sngi ka bamenta la ka ka step na ka sngi na ka janmiet na ai kublei pi wei baro ha ka teng ka jang jisu ngai pi bit pi biang ngai pi koi pia kia bagangai pidana ke jingker khu jong try ai ngo yu blay la pilong kom ta ni pidana po jing thia pang ne pidana preng jing ke jing ele ni ne dwai na kam ta jong pi bakini ki ak baro ki bawan kam dei ka bapen sneu ye pi kam dei na ka banta ban pen jot ye pi hinre ka dei na ka banta bo blay dan ke jing thmu ban le ki kamba khnang ba pin mat yu khnang ba pin yo ya ka ta ka kamba om tang hakata ka bakin jado jong pin re kham tam e ka kamba jong jing konem ai ngo yu try ha ba ki jing e ki wan ai ngo yu try ha ba ki jing ele ki wan ka tin ke jong blai ka ong e ka ta ka shiti ke benen kong shi ki thessaloni ka lomba san gar khat pra ka ong ba ha ki ak baro to ai ka jingo na mar ka neken ka long ka mon ka jong blai how chris jisu shapi shisha na ka banta ki bampat sngo tho te ni shu ut ni shu len yar ni sngo so sat ni sngo jenjar ka ta ka jing em re na ka banta jong pi ki ba nget how try nga kwa ban ong ye pi nget bat shu ai ngu bet balada pimpat ju nget ru meno sedang ban nget no na do menta ka sngi da ka ba pi ai ngu lupa ya ka ta ka ba blai un sale ha ka jing em ga jong pi nga tip ya ne ka wei ba ka jing thmu ka jong blai na ka banta baro kita ki ba i ju na ka banta kita ki ba shep tieng yu ka long bet ka ba bha ha do kata ngan puli ka ne ka pon na ka sam ne ka shispa lai ka khot ka ba khat lai ka ong kum ni kum ju kum ba ukpa wi sin ai ya la ki kun kum ta wi sin ai utra ya kita ki ba shep tieng ya u shisha kum ba ukpa wi sin ai la ka jong ki kun kum ta utra wi sin ai ya kita ken ki ba shep tieng yu ken ma ba phi de ki kun ke jong blai ba phi don ukpa ba ha beneng ba une ukpa ba beneng wi sin ai shisha ya phi ban ngai ukam isin ai ya kita ki ba shep tieng yu la fi la shep tieng yu try fi shep tieng shisha yu da kata ka jing tieng buram blai da kata ka jing shep tieng ka bakanja blai nga kwa ban ong fi u blai un le isin ai bi ya phi ba deng ta la da fi dwai ha ne ka por ba la da phi yam ha ne ka por la da phi kerpat ha ne ka por u try un jubab bet ya ka jing dwai ke jong phi ta deng ta nga kwa ban ong ye phi ka ne ka sngi ba kumbangala ong mentan ba haki aka baro to ai ka jingo na mar ka neken ka long ka mon ka jong blai how chris jisu shapi blai pi ai ngo mde pi ai ngo pi pang mde pi ai ngo pi jinjar ai ngo lupa ba blai un sa plat pi na ka jing jinjar ai ngo lupa ba blai un pen khia pi na ka jing pang ai ngo lupa da ka ta ka jinget kan banga sngo tanat ban puli ka ktien ka jong blai na ka hebrew le nong ba khat we ka khot man kong ka ong ka jinget ka de ka ta ka jing sngo scam ha ka ta ki aka baro ka ba fikir men Shisha ka jinget ka de kata ka jing sngo scam ha ka ki aka ka ba fikir men lada pi up kermen shisha no try but lada pi ai ngo you try ka de kata ken ka jinget ka jong pi ai ngo ik ka ba blai un le oi lada ble shibun ai ngo nam ta kata but ai ngo lo paro ik ka ba blai un le ha ka jing em ka jong pi balada pi nang ban ai ngo you try ka jing em ka jong pm pin em kan long bi ka ba thiang ka ba bang ka ba dap da ka buram ke jong play habanga puli ka ktin ka jong play ngi shibon ki dkhat ya ka ba ka ktin ka jong play ka hikai ni ho la da pi shakri utrai bala pi sedang ru ban shakri una do menta ka sngi le si fim pat ju shakri utrai ni fim pat ju tip yong ne jisu nga ngai nga kwa banong fi la da fi la sedang na do menta ka sngi ban ngai hau jisu la da na do menta ka sngi fi sedang ban up kermen na u nga ngai la da ka jing sedang ka jong pi ka long ka barit ha ka ne ka sngi Henry ka bakut jong pi kan long ka ba man kraw shika dai e an pule ka ne ka pon job nong ba prad khot ba nyo ka tien ka jong blai ka ongkom ne la ka jing sedang jong me ru ka la long ka barit pen ban ka bakut jong me kan dalam man kraw shika dai ka tien ka jong blai ka krani kata la ka jing sedang ka jong pi ka long ka barit ka mo chi sin ba pi sedang ban shakri utrai ka jing trai ka jong blai ka sedang na do kata ka sngi la fila le ya kata la kaman shwa le se la da fila shakri utrai kaman shwa ka jing trai ka jong blai ka dang don in progress utrai bet utrai u yai ne bat pi utrai am
Udai utrai ubayai trei ya kata ka kam jong ka jing kerku jong ka jing penem haga jing ke jong pi baka babel ka kreni kata la ka jing sedang jong pi ka long ka barit shisha ublay ju sedang ike na ka bahe tadeng tang kwa banong fi la da fi shakri ublay wanum kmi lanti menta bo blay le ke jing kerku ne le ki ike bakra ka jing jong pi wanum kmi lanti ya ka bakum kata la da ulero ya ro utrai bala da umpat leru ngim dei bandu jing kermen ne bandu jinget no tadeng ta la da phila sedang ban shakriu blayam pechene ka babel ka ong ba ka jing sedang jong pi kan long be ka barit kanom dan kanu ka bahe kanom dan kanu ka bakraw na kanom dan kata ka ba i phalal ni ka ba ilengo am abu trau sedang am ka long be na ka barit na ka barit un le ki kamba am ki barit men shwa le se fi pat tip yu try re man ta fila tip yu try fin ibet kum no bu try ule gi kamba ni ei barit shwa unum le da ka bakra le se un le gi kamba ha ka kam ga jong pi le se man shwa kita ki brio ki ba pi pi atre ki de gi isi ba pi re man ta kita kelas dang e je pi pim pat i shisha ka long ka ba he adu kata ka jing le jing e jong kin re pet khmi tu am pi ni em ba ka don shisha ka jing per lada man shwa pi kerdu haga bam ka di pika mai le se ka no ru refim judap shwaban kut benai ni kalalut ka pisa ba fi haban shimram fi haban panram na kibreu hnrei mentam na du pila shakri yo blai kata ka ba khndiat ka ba pi yo ru ka soi bat ka roi ban mentaru ka pisa ka dangdon hoi menta te ngilas dang benai thmai tang ba ngakwa ban ong pi ngai pi experience ya kata ba man lau benai la da fila shakri utrai ka pisa jong pi kan roi bet ka pisa jong pi kan dap bet la kalong kumno ru pini i bet ya ka kamba ka jong blei ta dei ta kwa ban ong pi ka jing sedang ka jong blei kalong shwana gi ni gi barit bat ka ba good am pini i bet ya kata ka ba man kraw shikat dei kan mawi kan ka wai pi shakri blei am judu nong ra lano pinum do nong la fi shakri utrai pinum do nong la fi shakri utrai pinum do jingkermen onom pleran bo kho i kita ki ba up kermen hau trai ka sam arpu san kat khot ka balai kong ba kita ki ba up kermen hau trai da leili ru kinom yo leran kin yo leran tang ki kita ki ba shat kalai utrai klem daw la fi shat kalai utrai fi shat kalai yeladi hi la fi shat kalai u ngin don daw yu utrai ka jing sang ngim don daw e ru em re langi shat kalai u klem daw ka babel ka ong uta ken uban yo leran tading tang lada pila sedang man shakri utrai na kwa ban ong fi yai trei ya kata kam juga ju shakri bal ka babel ka ong ba lada pila sedang shisha ban shakri utrai ru sedang man le ya kata ka ek bakraw ha ga jing em ga jong fi ka babel ka ong lada ngi puli ka ni ka por na Philippine nong man kong ga khot ka ban riu ka ong kumne banga da nget scam ya ka ni hi ba uta u bala sedang hapi ya ka jing le ba bha un penjanai ya ka hadu ka sngi u Jesus Christ Kting ke jong ba kren shai ni kong bangada nget scam ya kani utau balas dang hapi ke jingle ba bha un penjana ya kata hadu ka sngi u Jesus Christ kamut haba pila IT la di utrai utrai usdang ban le ate ya kata ke jingle ba bha ke jong u hapi ban penjana ya pi ban pen kraw ya pi bagi jing trai ke jong trai ka long suki pasuki step by step kendon pa kendon la ke jing sedang jong pi ka long ka berit menta Andai ka bakut kan long ka baman kraw shikat day. Ban nga kwa ban ongi fi ka nega sngi ka bamanta. Ngamla ban klet ya ka nega ka dekot na ka tien ka jong play. Ya ka ba pila ban shem no yonis ka nega lanong ka ba ar. Kumno ba u jisu ule ya ka kamba hapo kata ka ying jingkawai. Ka ying jingkawai shangkurim hapo kana Galilea. Ka tien ka ba khatdo ngi hang to ba kumno ba u jisu upen kala wan ya kata ka umbat ka kentien ka bami nang to ka long. Baka wan ka bakhat do ka kambha ban ya kata ka baman ko baka de kata ka kwa ban ong fi la fi sekriu trai oi mental se kampat da bang ado kata le kampat da thiang ado kata le si pim padi ge ru mentan ri tip ya ka ne ka wai ka bakhat do jong pi kan long be ka ba thiang palat kan long be ka ba bang palat kan long shisha ka ba pendon buram ge jing im ge jong pi kan long shisha ka ba lakir khu ya pi om tang ya pi kani ka yeng am kadai ka bamat jing kar khu hom dei tang utra jong ka yeng ribaro ki bon ha kata ka yeng ki yo diang ya kata ka bang tam bagade kata la fi shakri utra la fi la khot yu jisu ka jim ka jong fi kani ka yeng hapo kana ka leya balai ba ki yo e ka buram namar ba ki invite yu jisu ha kata ka yeng ka jong ki ba si sien ba invite yu jisu si sien la khot snob ha yu tra ka jingim ka jong pi tip ya ka ne ka wai si sien ba try udan ban panon buram ken ya ka jingim ka jong pi but
mdei tang mapi finyo jingkerku ndrei baro ki badon haga yeng ge jongpi kita kinyo diang jingkerku mdei tang ki bahayeng ge jongpi wat te ki lok ki jor ki badon jingadei batpi ki badon haga taga jingadei bakane ge yeng ge jongpi lani ki badon jingadei baka jingem ge jongpi kiru kinyo mat lang yagata ka babang tam maru jisu un ai be ka babang tam ka bakat do em kan long ka bakambang yagata ka basdang tadeng tang ko un ong ifi kan ka sngi ka mental la fi shakri utra la fi khot yu ha ka jingem ge jong pi la fi shep tieng yu la fi yai penrit akhmat jong u balada pi em ka ta ka jingem ka pen so bha be yu blai kum ba ka thin jong blai ngana kren na ka por ye ka ta ya ka ba ka thin jong blai ka ong ba ko para banget ba eat jonga mo kum bo pol ukraine ka balang ha po koren ka shiti ka baneng kong koren ka lenong ka ba khatsan pra ka ong ko para banget ba eat jonga to the young scampy tolong pi kita ki bam ken ria no bar ki bam man kerhai man la ka sngi haga kam ge jong trai daga ba fitip scam ba kata ke jing 3 minute ke jong pi kam julong ka bale no e hau trai kata ka de ke jing sisanga kwa ban ong pi bahaba fi shakri utrai ba kata ke jing 3 minute ke jong pi man la ga sngi kam julong len e hau trai na mar haga ba kut ke sngi pinyu i bet ya kata ka ba trai ule ya ka ba hatam ka jing bu jong fi bar fi shakri u blai finum do nong fi shakri u trai da leli ru finum do nong takada ong ka ban ong fi ku mangala ong do basdang haki aka baro ta ai ka jingu na mar ka ne ken ka long ka mon ka jong blai compare fi ya lengba ka ba e kat no fi ya menta ka jing em ka ba thang kat no le ne ka ba thli kat no dai fi sedang man shakri u trai pendap i jing thli ki jong fi la dam don kata ka ba bang ro ka jing em jong fi dari tetip ya kene ka bakat do kan long be ka bang hado kata kumba utrai open thiang open kala wan ya kata ka open kala ro jing em ge jong fi ma phi ba ga yeng ge jong phi pin yo ika buram ge jong trai kan don ke jing kemen ha kata ka yeng ba kata ka yeng si sha kan yo ge jing ro am tang no brio dari fin yo ge jing ro ro no ble ba ngai utrai kan khu fi kene ka sngi ka ba mentang ngai wa nom do men sim snap ni ka khubor las dang man shakri utrai wa nom kan ria no utrai dari tu ai bafin shakri utrai khnang bo utrai unyo ban continue ban peteng ya kata ke jingle ba bha ka jong u ha ke jing im ke jong phi ya ka ba ailat utrai un trai dep ya ka kam jong ke jing penem hapi bo un pendep ya kata ke jing kular ya ka ba ula kular ha ke jing im ke jong phi ya ka ba unyo ban pendep ya kata ka wei pa ka wei ke jing kular ngasulu tenat ban perkhat ya kene ka wei ba ke genesis long arusau ke ya thu ya kene balar phi pule ke dekat ke beneng kong ga ong te u abraham ulatmen baru blay ula kerkui u haki ki baro sisa abraham ula temen baru blay ula kerku ya abraham haki ki baro kawamot u blay u pendap ya baro ki jingkular ya ka ula kular ha u abraham syabun yap u i ya ka wei ke jingkular ya ka ba utrai ula kular haga jingem ke jonggu bat sisa ngangai sywa ba fin lek no nang ke perthai finum lek no menta ngai fin lek hado da propose nem na tam ya kata ba fin i ya ke jingker khu ke jong blai haga jingem ke jong fin i ke jingker khu ke jong blai wat hagi khon ba ki pateng ki jong pi ken ngai tran ker khu pi ke sngi menta ba ngai ngan duai haga ke por ba fin dei ban do man sim na fin dei ban snap yigini ki jingkren nang ni nang tai ke jong baman ban ong pi sange no na shekri u blai nai ai ngu u blai sedang ban thnum senang ban thnam sedang ban complain sedang man ai ngu be na do man ta ai ngu lupa ke ki bo blai un le ga jim ke jong pi la ga jing sedang ga long ga barit ka ba kut jong pi ga long ga man kraw shikat dai ba kata ga wan ka ba khat do ga jim ke jong pi si sha ga long ka ba bang ka ba thiang ka ba ai jing kemen ka ba ai buram ya pi ba ya ke yeng ga jong pi in de dwai ga ko por man ta trying it up like a jing kemen ka ba kraw ya ga ba nga yo ban ya kren ba ki khon jong me ha ga ni ga step ka ba man ta go try ba nga dwai ga da kar khu ya pi iwe baro haga kerteng ga jangu jisu banga da nget ke jingker khu ga jong abraham au chris jisu kan long ka badap ka bashlay pi try ai bor ni khon haba kila shim ye karai ban bot ye me go try haba kila bo ye ka kti ga jinglor bakinum kertiang dien abla hendre bakin yat bakin yai ne go try bakin yai sharo tat hado ka bakot namar tang uta bu yai ne hado ka bakot uta on yo la yem uta on yo i ye ka jing pla kita ki kamba kita ki kam ki bakraw ki pla kita ki bathiang kita ki babang ya ka men ai ko try hado ka bakot ke jing em ge jang ne ko adwai nga ker khu try jisu ni ki kon jame ha ga ne ka sngi begene shakriye me da jing kemen kin shakriye me ko try da jing it kin shakriye me ko konran da ka men sim baro banga dwai nga ker khu ye pi
utrai shisha unum no epi bon pendap ya ka wai pui ke cingkular ya ka bau lakular haga jing gu jong pi try ngadwai man ai bor kon bikin kemen be hala gasngi bakin nang man shu ai ngu bi ke baro hagar tenge jameu jisu ngadwai amen but amen try nang kui pi ngin sai champion la shai gasngi kublai shibon utrai ta ka buram ju amen